baro Hopper thay door wine Go ben real Yaro you try Ai ka ba patam Sha'u La su jing wine To ben sawa Tang sha'u da kinebel bajing tem shi phek sai da surjing ruai bathmai Yaro ya ka kerten jong u ha ki ba jong tam Kerten jong u to ben ken tiêu nam Nam man u lo lam rao Ha ni ha ten Ban ha per ten Tu ai ngung you try man jing Nam man ke jing ha But ki jing is nei jong u Ki ne bom ju kun Tu ai kan Ka jing mu ba jing Ya ro ba ken tiêu nam Ya u Cô mình sim trong nhà tu kêu khu ya utrai Kêu khu ya utrai Awat om lek lek ya Ki jing kêu khu Bat ki jing lek ha jong Ushi atam Pendon burong Pendon burong Ya ka kerja jong utrai Bat tu pin sawa da ki sur jing roi Hosana utrai Kin ut la sur Jing wai ki ba Thâm mai O kai ma jong o kam ku chu Ba ka sa cha chung nom la chu nom Ai to ai ha hu ya ka bu rong Tu pin ken tiêu na Tu pin ken tiêu na Tu ra kam sha trong Jesus long ulong Osim Along Try Try Bin crow curtain